Dry Jesu habang inyo sngoy ka ktien ka jome ka ni ka step ngi pen kre yala ka jong ka donod ngi pen thali yala di ablay ban yo kenya ka jingbam ka bakan jaman sim namar tangda ukpu ngila ban yo ya ka jing klan ya ka met henry ka men sim pat ngi tip ba ngi don kam ya me ba de ka ktien jome to kran yangi iway pi way ha ka ni ka por ablay anam dani weru na pedeng jongi ki ban yai light no nakaba mame men kta bat men pelai lod bat men kerku yengi lengba ka bapusan ya ka ktien ka chome ha ka kerteng Jesu amen ngai ku ble ye kini kinong yalam ha ka balang kinong syarai jong ka balang ki basan kinong yalam ki long keme ki samla ki belam ye ka jing mani bat ka jing ro to blen kerku ye pi sho ha ka jing yalam bat ka jing syakri ya utrai lada pida ne ka bible bat pi nga kwa ba pin pai bat nga sa ka kitab Isaiah ka ban reu ka kitab jong Isaiah ka lanong ka ban reu nga kwa ban puli na ka khot ka balai hadu ka khot ka ba pra kat bangen ang ya ya ka ni ka jing kren hapadeng jong ki jing tenju bat ki jing ki bajur ha ka ba o Isaiah ulaya kendu bat kabakum kata kapor kumbalong mangibaro ngisngo ba ublay udon siya jingay nangi bat teng-teng ngi perkhat uyo sngo na ya ka ka bangidon banyat hu hau haga jing dwai ngi perkhat ru hatu sngo khia na siya phang ka jing jongi ba ka pat ka donod ba ka don ka jing ket ka ba khia bat haga ni kapor jong ka jing tho ya ka ni ka kitab Isaiah new prophet klem artatin uladon hagata ko por jong ka jing ka jong u balaka dum nagadaw ka wi ka jing ja ka basngusi bagata ka long ka jing ja jong ka jing yap usim uba jong ka jai ben rew Israel bagata ka long usim Uzaya hagalan nong ka bahan rew ka khot ka baningkong layat ho siya phang kata hagaba Uzaya usim jong ka Israel ulayap uday wen na pedeng jong isim uba lalong successful ba kumusim jong ka jai ben rew Israel but ya uba baro na pedeng jong ki brew ki la kmilanti but ki pet sa u kumunong yalam jong ki bat ka jar khat ka ni ka jing ja ban longkum ka jing tenju ban longkum ka jing ket ka bakhia ya ka jai ben rew ya Isaiah hagaba kansan ki kendo ya ka ni ka jing bat kam de go basuk ya ga nugo jai ben rew hagiti ki por ke ba menshwa ba usim unchu yap laga yap kansan kan don bet kata ga jing kendo jong ga jing shap ding jong ga jing khia ga jing mut jing perkhat bat jong ga jing artatin bat kani ka por nga kwa ya ka ban kren ya ga ni ka khubor na ka banta jong iwei pa iwei bat kata ka khubor ka long hangno bangila ban shem yo blay habang hidon kam yo kumno bangila ban shem lena hangno bangila ban shem yo blay hagapor ka bangidon kam yo ngakwa ban aye pi laitali ki jaka ka ba phila ban shem yo blay haba pi don kam yo haga jing jong pi ublay ulong ublay uba dap ka jing isnay ublay uba kenrei ka jing ublay uba map yaki pop ka jongi habangi ka laka pamot bat habangi wan hakmat jong u daga jinget bat daga jing penrit ong ka Bible habangi puli yagani ka ktin ka jong blay ni ya sibun ki brew ka jong blay ki ba padeng ki jing tlot jong ka jing long jing jong ka do haga jing jong ki habakila kalon habakila hab bat habakila le ya ka pop kilawan hakmat jong blay nagabanta ban kerpat ya ka jing isnay ka jong blay ba un pentamai pat ya ki ba un yarap bat ba un aibor ya ki haga jing jong u baru new blay ulang blay uba ka jing isnay ka jong u kam jukut ang ka Bible ndai ka jing isnay jong u kam jukut kitmai man ka sngi
Uniu blei ubapet yangi utip bangilong tang ka do. Utip bangilong tang kum ka kendo. Ka jinglong jo ka kendo barabor ka don hakai kita ka jinglong bakan habet hamadan. Kan habet hakendo. Bakata ka jing pen seriem ka jong unong tho ka sam ka basi spotlight ha kita gid khot ke basi photet ter shadin uang ba ka jing im jongi ka long ka jing im ka batlot bat ka basuda bat ka badon ya kata ka jing long bangin kelon bat bangin hap te na kata ka daw upeni seriem uang ba uniu blei jongi ulong blei uba isn a yangi kumba ukpa isn a yangi kumta blei jongi isn a bangi wan na kmat jong blei kat ba kita ke jing telot ba kita ke jing jong ke jing im ublei umap iki pop ke jongi bad uong ru ha ke ktin jong blei u penjengai nangi ya kita ke pop kumba penjengai ya ke mi ngi na ke sep ngi ong ke ktin ke jong blei ngakwa ban ya tho yangi baro I wei pi wei ye ki kum ki khon ke jong blei ki badon ke jingele ki badon ke jing telot ha ke jing im no failure is final. No failure is final. Kam judon ka jing sha job ka ban long ka ban penkut sendan. Ya ka jing im ka jongi ha ka jing adei bat ublei. Tang lada ni wan sha ublei na ka benta bangin ong ya u bangi kwa ban sedang thamai. Dei kat badang don kata ka men sim ka bangi wan hajan jong ublei bat bangi ong ngi kwa ban sedang thamai. Mdan kanu ka jing sha job ka ban long final. Padu Isaiah ula shem ya ublei ha kita gi jaka ki ba pher ki ba ngakwa ya ka ban pen I na ka ban ta jongi ha ga ni ka por bat ngangej kan long ka jing kerkhu ka ba kraw yangi iwei pi iwei ha ga ni ka step ka ba mentam. Ndai kini lightly ki ba Isaiah ula shem ya ublei ula ikandu ya ublei ka baningkong ka dei ka jaka jong ka jing khoj taga dei ka baningkong ka ba Isaiah ula shem bat ula ikandu ya ublei hagani ka ktin ka jong blei ngakwa ban pule na gani ka nong ka ban reu ka kitab Isaiah ka khot ka balai na ka banta jongi bangin ye I ya ka ka ba Isaiah ula ong ka khot ka balai ula ong te wei ula pertaha wei pat bar ula ong uba khoj utrai ki pat ka khando baro ka dap da ka buram jong u baro ngitip ya kani ka jingja jong ka jing pan pau ya ka ba Isaiah ula ya I ha ka por ka balawan ka jing dum ban telep ya u bat ikibriu jong ka jai ben riu Israel ndai pada ka pedeng jo ka por ka ba kum kata ulai I ya kani ka jing pan pau ha ka ba ulai I ya ka buram ka jong ulai bat kita ki angel ki balai roi da ka jing mani bat ka jing ro barang ni ka Bible ka ong ke la ya perta uwei how way pat da ka ba ong uba khoj utrai jong ki pat ndai bagata ka di ka jaka ka ba ningkong kabap u Isaiah u ahang ni bapila ban shem ya u blei. Teng is ngo kumba u blei u jingai nengi. Lada ka long kumta. One pai shaga jaka jong ka jing khoj. Pai shaga jing em ka ba khoj. Pen khoj ya ladi. Ndai namar hang tau bleu up ya pi hang tau bleu kwa ban ya shem bat pi dei na ta ka dau ka Bible ka ong ki ba khoj ka do note ki ya I yo ble klem ka jing khoj mla ban ya I yo ble long khoj kum ba ukpa jong pi u ba beneng u long u ba khoj dei kata ka diga jaka ka bening kong ka ba phila ban shem yau blei ka jing em ka ba khoj ka jing long ka ba khoj ka jing mut ka ba khoj kalong ka ba akini ki sngi menta ban ri khoj yala ka jong ka jing em na ka daw bala ker ta wer yangi da ki baro ki balong kum ka jing riam kum ka jing pen shoy
kum ka jing tenju ka ba ngia kendo man la ka khlep mat ha ka jing em ka jongi ban ngi sham jing e ban ri ya la ka jong ka jing em klem da yo i ya ka e ka bangim dei ban yo i klem da kren ya ka e ka bangim dei ban kren klem da le ya ka e ka bangim dei ban le na lor ka taru ka don ka ta ka jing long ka ba ha ga ni ka met ka jongi kum ba ong pol ba ha ga ni ka met ka jongi mdon ka e ka ba bha ka ba shong na kata kata ke jingele ke dok persya yo mensim mensim persya ke dok kalong ka bangi kendu halaga sngi haga jing im jongi kum ke jingele bat kum ka thma ka bajur hadu kata ka ba haga jing im jongi hadu bo pol ong ye ni ke kentin ba ye kata ka ba bha ka ba ngakwa ban le ngamla ban le ya kata ka bam dei ka ba ya kata ya ka ba ngam dei ban le ya kata ngale ngau briu uba ngau briu batengit ngau briu bala not khop uban palat yang nagani ka do jong ka pop ngim sko phala balai ko kalongom ta namar ka bible ko ong wat yo jesu ru lapan shoy na ki liang baro ong ka ktin ka jong blai henry klempop kadno tam yangi ki bala kha ha ka pop lapun ha ka pop nei baka ktin jong blai ka kren David ukran ka sam ka basan paway wang yanga lapon haga kpo jong ka kmi haga pop ong ka ktin ka jong blai nei kata ka jing long jongi dei na kata ka daw ka thma ka ba man la ka sngi ka thma ka ba nge kando man la ka khlep mat but bon sen ngi kalon bon sen ngi hap henry ladangi kwa ban shem yo ublei ngi pen khot ya la ka jong ka jing em amen utaw ba plano iki pop ka jong u bleu long ba yai ne baru ba hok ban pen khot ya ki na ka jing bam hok baro ka jing em kristan ka jing em ka bangi sedang thamai man ka sngi amen ka bangi sedang thamai man ka sngi kam dei ka bangi ong bangi la pen thamai sin ka ta la biang jisu ong kom no japang jong u petras haba usat iki kejat jong ki petras ong mdei tangi kejat sat ya ngana du khli hadu kejat jisu ong uta ya ubalayo ya ga jempen khoj sin udon kam ban pen khoj tang ya ki kejat wala maap iki pop ka jong ki don kam ga jempen khoj nei Kiktin ke jong blai ka keren ya kata ka jing sisa ka bangi don kam yang i bangin so thu den kata ka daw nga sa ong ipi ba ka jing im ka jongi kum ki kistan ka de ka jing im ka bangi sedang thamai ngi pen thamai ya lade ha ka jing dei pat ublai man kisngi ato yet ya don ka no ka jing bam hok ya don ka no ka pop ong David ka sam ka basis pa lai pukan dai hanga nei yo don ka bakum kata pen khoj ya ga dot note ka jonga atrai pen thamai yo men sim jong me ha po jonga ngani thoi pi ko ke ba it ka jong trai ba ka pop ka pen long yangi bangin tengit ka pop ka pen mong yangi ngi puli ya ka jing im ka jong David ba ya ka jing im jong u pura barok ka jing im jong u kalakta hadu kata hadu bu ong ki khmat ngamla bani isu yo ble ki skor ngamla bani asngo yo ble ka sentur ka banga sai roi yo ble ngamla syo ban roi kani ka kti banga sai tho ye ka jing roi naga benta ka jing mani bat ka jing ro ngamla syo ya ka ban tho kani ka dot note kani ka mensem ka jonga kala atlot lut naga daw jong ka pop bu kren do ya kata gajing selok badu blay namar baga pop ka pentingit yangi ka pop ka dai ka rebellion against God kajing elek persya ya u blay bade ka hukum ba khot jong u balar phikwa ban tip hadu kat no baga pop ka pen mong yo blay pech ha Calvary ya ka met ka jong Jesu nadu khle hadu kjat mdon syuk ka wei ka jaka ban laj na ka ban pen mong yo u ka hadu bo Isaiah ong ke kitab Isaiah kal nong ka ba san phulai ka khot ka ban kong ka ba ar balada pech ya u mdon syuk ka jing itenat hadu kata ka pop ka pen mong ya ublay hadu kata ka pop ka pen mong ya ublay nagata ka daw ka pop ka jongi ki banget ka pop jongi ki khon ke jong ublay ka pen pat pen pra
ya ka donut ka jong ublay. Hendragi aingu yo ublay bakamkut tang hangta. Ublay u ab bapinwan siya ka jaga ka bakhoy sa sisin pat. Ban ya ka jing ka batamay. Hallelujah. But they kata ka jaka ka ba ka Bible ka ong pila ban shim ban yeshem bad ublay. Nagataga daw Isaiah uang hakatuga kitab hakatuga lenong ka bahenriu uang bapa yaw tu uangel. Ban shim yaw ngading. Nagatuga duan ban kenta ya ginigir miyang sentur ki batengit ke jong awang. Pa yaw ban penkot yang namar bang ngakwa bania i oblay ngakwa bania shem bad oblay ngakwa bania selok bad oblay bad kajing long kajong oblay ubadap kajing isnay ubakenrey kajing ae kaktin kajong oblay kalong bauwan kat syakita ke bapai sa oblay daga donod baro wiza hiu baong ni kentin pi shem ya oblay lada pi wat ya u daga donod baro. Kajaka kabapila ban shem ya ublay kadai kajaka jong kajingkod. Kata kadai kajaka kabablay uap yapi. Kata kadai kajaka kabablay ukwa ban ya shem batpi. Nakata kadaw ngi pentik na yaladi bagi ni kikti jong ngi kikod. Sam kaba arpusaw ko ong Wei wala ban kiu cho ulum ba kentang jong blay. Deu tau badan kikti ki bakod. Bat ka donot ka bakod. Ningkong tumatigil nong ka baar ka khot ka ba ningkong teter upol ong ini ki kentin to pin ra kikti ki bakod ka jong pi banduai nagabanta ki sim bat ki nong senchar. De kata ka bala ban yeshem bat ublay. Bat nagataga daw ngoong ipi wei ko ki para banget ba bangin nam sim sting ya kataga jing shisha jong ka pop haba kayo haga jing jongi klem dapan bet bat ublay lada haga nuga benta lani ya nuga pang ka ba ublay kdo lani ba ka ktin jong ublay ka kren wood kumbalong u David u badan ni ka donut ka jong try ong ka Bible season ong u prophet Nathan day mami ko sim kan rat day mami u David u pandem u ong ngalale pa pen khot ya donut jonga atrai pen thamai pat yo men sim hapo jonga hagtu ka sam ka basan phuai ong to play pat ya gani ka sentur ka jonga ong namar baro sikatana ka daw bang set ya ka ta pop haga jing jonga ngala du ya ka jing day pat uble ngam la shu ban rai hendrai mentanga kala ka bamod ong play ya ka jing khang jong ka sentur ka jonga basa si sien pat ngan rai ya ka jing rai jong ka jing ro udah penkut deh ketu ka sam ka basan pawai ha ka bau ong ba ka ta ka jing knya ka ba padeng hon na khamat jong ble ka de ka donut ka balwet bat ka mensim ka ba pat hallelujah amen angin don ka donut ka ba kum kata angin don ka mensim ka ba kum kata kum ki banget angin don ka jing long ka ba kum kata ha khamat jong ble barabor ka ni ka donut jongi ka bangi ngi sim ha ka ba ka long tender long soft kada jam hadu kata bahaba ublay ukren ya ka nugo benta ka bangi don kam ban penbet nginong try ngan kala ka bamot namar ngam kwa bangandu nakabangan ye yame namar klem ka jingkot ang ka Bible pimla banyo yaublay hallelujah amen kataga di jaka ka ba ningkong ka ba pila ban shem yaublay ka jaka ka ba ar ka ba pila ban shem yaublay kadiga jaka jong ka jing sngoret a humble place kajaka jong kajing ngoret baka ktin ka jong blay ka ong haba uniu Isaiah ulay yo try ka response ka jong u kajing kren ka jong u hagad khot ka basan kalong yagini ki kentin kordit yanga namar banga don kirmyang sentur kibatengit
Wong ita ke kentien deh. Kordit iya nga namar banga don ya kirmiang sentur kiba tengit hagak tien jong blai ngap ngan puli ke dekat kabasan. Te ginong rim jong ki kedap kil dekat kabasau. Ginong rim jong ki kedap kila wenru naga jeng sawa utau baperta bat eka yeng la pendap dekat tedem. Tengala ong kordit ya nga namar ngalayap. Namar ngau breu batengit kirimiang sentur bat ngasong apadeng ke pailang batengit kirimiang sentur. Kordit ya nga nabangalong ubalayap no. Tayo rin kikintin ka bawang, woe is me for I am undone. Lada kadang kawai ka pop ka balong ka jing ijli, ka ba kraw ha kamat jing oblay, kadai ka pop jing ka jing sarong. Ban sarong kamut banamdon kanu ka jing long ka bas ngoret. Yaki ba sarong ang Jacob oblay kentad. Yaki ba ngoret oblay ay ka jing ay. Yaki ba sarong, a Bible ka ong ubleyo kentay. Yaki ba ngoret, ublay, uay, yaka jing ay. Bat katagadi ka jaka, kabaar, kabapila, ban siyem, ban yakando, bat ublay. A place of humility. Bagakstin jong oblay ka keren ngangit bun na pedeng jong pi dan si bun kita khot Bible ha ka jing kan mau ka jong pi haba pi puli syapang ka jing ngoret nde oblay sngotanat bandan bat ki breu ki basarong oblay sngotanat snobha bandan bat ki breu ki ba long ka jing ijli na ka daw ba ki long ki breu ki ba meng Bat kibas ngor sarong. Kitab Isaiah repun rew galenong gat khat ka baar ka ong yau new brew ngan kmi ong utrai yau ta uba ka mensim jong uga long ka baduk bat ka mensim jong uga long ka balwet bat hau ta uba kiyo uba knyo hagaktin ka jonga ong utrai and trembles at my word. Ngin pai pat siya ganing jaka jong kajing ngoret bangin yo abane kendo bat ublay barabor kajing im jong kajing nget kada kajing im jong kajing ngoret Jisu ong suk kita kiba duk hakamen sim naba jongki long kahima jongki beneng Suk kita ki baduk hagamen sim naba jongki long kahima jong kabeneng. Wong ye ki senran, wong ye ki briu hakibau hikai lada pim longkum ki kena pimla ban lej besut syaki hima ki beneng. Ong kaktin ka jong oblay. Dene kata kadau pediang yo Petrus. Haga gospel ka jong Lukas linong kabasan kadakot ka bapra hadin ba Lukas ulay I ka kamba jong ka jingkem do ka ka bakraw hadu ka takata uyo I ba utay uba kren ya kaktin na kabanta jong ki bakin I barbakin mat ka kamba uday Jesu Christ ulama re nagataga ling marsen poy ka ling harod jong kataga duriaw siyaw Jesu Christ ba ula dem krup hakamat jong Jesu uang ni kikentin kelek no na nga Namarba ngalong ubreu ubapop. Ya kataga mensim ublay upediang. Nagataga daw ong nadu kanigasngi menom long siyo unong tong dokha menlong unong tong breu. Amen. Kada don ka transformation ka bakrawa du kataga ta nagabenta ubreu la nika breu kibas ngored. Ngila ban pendep sibun, ngila ban le sibun, ngila ban yalap
daga jinga lap ka bakraw lani ban long ki no hikai ki bapaw ya ka tin ke jong bling ila ban long ki no yalam jing mani lani ki nong tem lani ki nong rai ki batbit hadu kata kata tang na kata bangi dan ya kini ki ai baro kamut pat bangin ong bangi long ki baya per na ki we baro na pedeng jong ki breu ki jong blei lemda philong kumbalong uneu khna ông u Jesus Christ phemla ban let besut syaki hima jong u blei nakata kadau haga jing im jong u Jesus ngi i ya kata ga jing long nakata kadau ko wei ka por syaka wei pat ka por u ong ya ki senran om dei ka mon jonga de ka mon jong tau ba pha yang Yai ke baro ke ba PE bangale ba pio sngo banga kren mdei manga de utau ba kren u bala pha yang Bat bon sin ngi ki breu ngi do no ya ga jingker khu jong ga jingwan jingo ka jong blei ha ga jing im jongi na ga dau bangi don ka ni ga men sim ka bam dei kani ga jinglong ka jong ka jing im ka ba bakla ba ka tagalong ba ya compete wat bat u bleiru e compete bat ki para breu e compete bat ki para ba ya lap ngi compete bat ki para ba ya lam jingrai ngi compete bat ki para ba ya tem weu tau ba krawa ka hima jong blei weu tau ba krawa ka hima jong blei uba krawa ka hima ka jong blei udeuta ubarit na padeng jongki baru Jisu ong ngawan mdei nagabentaban siya sakri ngawan nagabentaban sakri dei nagata-katao klam dadon ganu kajing perkat arsin habadon kam kajing sat yaki kijat jong ki senran namar kalong kerukom jong ki jiu bahabakin rung siya ganu kajing kawai lani ganu kajing yakan do lang nagadao bagi surok jong ki hakato kapor ki long ki surok ki ba dondo kendo mlak klam da bit ngit ki kijat kham tam lele lagi jauh uslap kadon se keti ka babet ya ki kijat jongkin ki laban phong ki sandal ka jongki endre ki tingit nak ki bu ya ki habaranda kenang ban saj ya ki kijat jongki baru Jisu le ya kata ki kijat jong wei pi wei na padeng ki senran usai Siya may towel, siya may dabar, ute ka towel ha sengkai ang ka Bible, usad yakikjat jongki. Wat wang kaniga de nuksa ka bangale mga yapi penleru kumjo yakiwe. Bat ngikwa ba ni kendo iyo blay? Ngikwa ba ni iyo blay ha ka buram ka jang u? Ngikwa ban sngow ya ka sur ka jang u ka ba Ukraine yangi? Topin long kibas ngawret. Namar ladap him long kumbalong uniw kna kumbaong Jisu. Himla banya i ya ke hima jong blay. Panlay besut siya ke hima ka jong blay. Kajing long jong ki kna namar bagay dang rit barabor ki kmit bet si jong. Nday? Ki pet yangi ki bala he ki hap ban kmit si jong. Baka ta kajing kmit ka keren siya pang kajing long jang ka donot. Yaw blay. Bat siya u ngi pendem yala kajong kamensim. U David udan bhai ka ni kamensim kabas ngoret. Haka kitab Samuel ka baar kalnong ka banyaw ka rakot ka bakat ar hadu kat kandai u blay u ang yu David I will build a house for you. It will last forever. Ngante yaga yeng nakabanta jong me. Namarba kalade hagata ka por ka ba David ulak mi lenti. Shwaba ublem keren kita ke kentien ke banga puli mentan. U David ulak mi lenti ba unte yaga temple nakabanta utrai. Adap ban penbiang lut nadong syadong. Kitiar, kepisa, keksiar, kerukop, kerupa, kejaka, barok
kala don lupa kakti namaru don ya kata gajing sngopi manganga syong hagayeng pakidulan kat ba utrai udang syong sa hagayeng jan Ting ta kadaw kadon kata gajing kwa apo kadon nut jong u bante ya gayeng banlong ka jaka syong ka jong ublay te upalang ya kepisah upalang ya keksiar penlang ya kitiar upalang ya ki mau utit ya ka jaka daladihi wangam kwa ya kabangan le ya ka ai na kabantau try da kabangan susim ngakwa bangan siu ya ka dor bantay dalaki jongki kti bangan teresitam bantay ya ka yeng na kabantau try one prophet how David wang David kikti ki jong me ong try ki long kikti ka babit snam na marba me de ubreu jong katma memla bantay ka yeng na kabanta jonga ong utrai ubante ya ka yeng na kabanta jonga ude khon jongme bat phila ban sngo tho ya ka jing sngo ka jong David ka jing perkhat ka bawan hapo jong u ka jing sngo si kata ka jing perkhat bale henry namar ba ude ubreu ubas sngo red upediang ya kata ka jing kren jong ble baru ble u ainong yo David nagadao jong kata Nagatagadao di galad nong kabanyaw kat kat adro ka kanday ublew ang ngan day kayeng nagabanta jong me. It will last forever. Skap kabakum kataga jing keren ka jong ublew ngan day mga kayeng nagabanta jong me but kanne bam jakot kalong prophetic kalong messianic kataga jing keren na magakren sa pang ukon jong ublew Jesus Christ uban hiar pateng now David. Kamu sim jong kis sim, kamu try jong ki try, utau banuan siya gani kapartay. Hallelujah. But ngap pat day ya gajing keren gajong David hang ni wong ngalong uai atry ba mewalam ya nga hadu hang ni. Ngalong uai atry ba me ay ya nga ya kabakum kani kakabum. Maaya nga kabakum kani kaburam. Maaya nga kat kani kakerdan ngalong uay. Kamut bau David uday ubreu bajanay. Henry udon ya kataga attitude hau. Kataga jing long jong u. Kataga rukam perkhat jong u syapang yalade. Ba kataga jing perkhat ka jong u syapang yalade kalong ba open long yalade barabor bandem. Daga bas ngorit hakmat ublay Jehovah jong u. Baru ublay wong hakakitab Isaiah san punyaw kalanong. Ngalong ublay wa syong hagitigid jaka ke bajrong hagaburam ka bakraw jong ka beneng. Ngalong unong tao nong panlong ya ka partay baro. Henry wong kampat biang. Kampat long complete kata kajaka syong jong ha. Namarbo ong ngakwa ban syong haga dot kabaluet bat kababat kadot note kabas ngorit kata kadega mensim kaba ublew kwa bat kibakum kita kibreu kiya i ya ublay kibakum kita kibreu kiya i ya ublay kordit ya nga namar ngalayap woe is me for I am undone. Ka humility, ka jing sngoret, lahakmat jong ublay, lahakmat jong ki parabangit, ki paranong yalam, ki paranong trey, ki paranong tem, ki paranong ruay. Paul wihikayu ang wat nyo yaladi ubak hambaha ban yakiway. Wat nyo yaladi ubak hamba ban yakiwe. Ublay ong yo naman la dame kwa ban yo kya nagadoga jing pang hakamet jonga jongmi kelet pengam yaladi hangti apo wa Jordan. Ningkong naman wong em kabam la ban long. Ka pride pi ka jur ba do kata-kata.
kajing sarong kajing meng kabahadu kata-kata kamut la dengan let chati siapa wa ban pengam ya ladi ngahab ban lot ya kani ke uniform jonga namar kani ke ga identity ke jonga hakmat jong kini ki syakri ke jonga kinong trei ki bahapo jonga namar ka kerdan jong u galong next to the king Hasiria Wei utei haga jaka baun ong wan usu kawe usu pha tang da kaktin akmilen ti baun da kawe kakti ban welcome ya nga simyo sngo ka bakum kata khilet ngam pat ka pride ka kta hadu kata kata yu namar kata ke uniform jong u como commander jong ka Syria u haban lau hakmat jong ki ban let ban ngam sha Henry habaula pen ko ngu ulayo ya kanong amen namari ya bas ngorit u play u ai kecingay hallelujah amen de nagata daw da pikwa ban shem ya u play wan shagajaka jong kajing penret kabahakmat jong u play Pilaban puli Jacob kelnong ke basau ke dekat ke Henriu. Nang ta proverb kelnong ke bakat pra ke dekat ke bakat ar ke ong. Haswa ke jingjot ke dok nut ubriu ke sarong. Haswa ke buram ke lej ke jing sngorit. Ke lej ke jing sngorit. Ke lej ke balik ya ke mon ke jong ublay. Dia nak kata kau Joseph usungu thok ya kata syak ke jing syak ke bajur bat ke basyarkai ke jing im jong u baro Henry u klem kenyum u lebe ya kata bat ka ab ke buram jong ke Egypt na ke benta jong u mar barbor shwa jong ke buram ong u Solomon ke lej ke jing sngoret bat ke balai bat ke bakhadu kejaka ka pangila banyak kendo yau belai kedai kejaka jong kejing tre kejaka jong kejing tre kejaka jong kejing ot ong ketin kejong belai kejaka jong kejing ot hagani ke dekat ke bapra hagani ke dekat ke bapra anda haba ula yo ilut kini ki baro anda habala penkot ya ke sentur ke jong u ke dekat ke bapra Bible ke ong tinggal yo snow ya ke jing sawa utrai bau ong ngap daladap lut kita ki ke jing penret ke jing penkot u ong te nga la yo snow de tinggal yo snow bar ke bau la yo snow ke jing sawa utrai ke ba ong ngan pha yano baru uban lej naga benta jongi tengala ong nga hangni to pha yanga ngan pha yano baru uban lej naga benta jongi tengala jubab ngala ong nga hangni to pha yanga kejaka bangitre kejaka jong kejing tre kejaka jong kejing ot nianung ngan pha ngin pha ong utrai naga benta jongi ban lej bat ngala ong nga hangni pha yanga trai yo ble barabor phila ban shem haga jaka kaba pipitre jaka je pipitre ka la bande ka college jong pi bat ki paralog bat ki para kelas jong pi kala bande ka office jong pi ka ba pi tre bat ki para ba ya tre lang kala bande ka ying ka jong pi ka ba pi ya kendo man ka sngi ba ka ying ka de ka we ka jaka ka ba e ba ban pen i ya ka ta ga jing long kristan ban pen pau ya ka ta ga jing long jing im ka ba khoj bat ka ba ben Henry hanta kadai ke jaka ka bo blay ubo yangi mdai mangi banjit e ka jaka tre mdai mangi banjit e ka jaka tre Daniel umsim la jit banlet sa Babylon
Shadrach, Meshach, Abednego kim sim lajit ban let sa Babylon. Day ublay ngimla ban engineer mangi ya ka jaka trey jongi ngisa ya ublay. Namar ka jinglong jongi ki breu pi ngikwa bandon ha ka jaka trey ha ka baro ki ye. Ki thap kti ki appreciate ki aiburam ki khoblay ki thap met. Playing to the gallery kumba ong pareng. Ndai. Khambon sin. But kajing long kajang ublay ka long mday kumta. Ublay ubajit hang no bangin don. Bagata ka jaka ka bangin don kaday ka jaka ka bangin tray. Ngitray da kajing im jongi. Ngitray da kiktiin bangi kren. Ngitray da kikam bangile. Day na kita kadaw kadon kaway kabriw ka baong, it's too noisy, I cannot hear you speak. Let me see how you live. Sawa palat, ngamlaban yo sngo ka ay ka bapikren. Paniya nga ya kajing im. Kajing im kajang Jesu Christ. Dakiktin bapikren. Dakikmat bapipet. Dakikam bapile. Peniya nga, yagata. Ako bangin jubab, yagajing kaliga jong blay. Yanungin pa banlet nagabanta jongi. Pa yang nga try. Barhabang ilong faithful ya oblay. Hagitagi jaka baro ki ba oblay ubu yagajing im ka jongi. Dagabangi bet. Dagabangi slur. Dagabangi rikot yalade. Kata kata jaka ka bapini iya oblay barabor. Amen. Kata kata jaka ka bapini iya oblay barabor. Hagata ka jaka jong ka jing tray kata jaka ka oblay uwan banya syam bat pi bar uang ngan pensyat bor ya pi. Ngan penla ya pi, ngan kerku ya pi, ngan ya pi ya ka jing ia ba phila ban pendep. Ya kawai pakawai kakam. Nangakwa yang ibaro iwe pi iwe bangin ya bon kam. Nakabenda kakam kajong utray. Hangno bangi don. Dasi don na pereng jong pigi ba ubleun kot. Banlong kinong yalap. Banlong kinong yalam. Banlong ki breu ki bakerpang. Hagajing mani, hagajing ruai, hagajing ero. Lesi ubleum kot ya pi ya ke bakom kita kot ya pi ke jaka ke beri ke bamdan manu batip bamdan manu bai bamdan manu hiru ban paikan mau ban ai kublei ba pile ya ke ai namar bakim tip pile ayu Henry utrai utip ubleu yo Ndai tang daga ba pi pediang sngom hai ki breu ki bawan hajing aseng Kiba pelikiwan rengkat baga jengkit ke bakia. Rengkat bat kajing tenjuk ke bajur kajing im jongki. Barkiwan da kata kajing long ke baki long anxious kadang ke anxiety haki. Somehow mensim jauh bleu keren dia pi kelet keren. Mdan menu bai mdan menu betip. Bat apa pi keren ni kiba kum kita gibreu kawan ke investment ke deposit. Kata kajing bu kajing hiar jong kajing bu kajong ublay ya kajing em jong ki kabala ban weng ya kata ka anxiety naki shiklip mat tang naga daw ba ublay u pipen ko ngu ya kata kajing keren kajong ublay kibriu ki la ban klet ya ka ka ba phile ya ki kibriu ki la ban klet ya ka ba phi ai ya ki Henry ki breu kenum la ban klet lanu ru yak kumno ba pipen long yaki bagen snow like loin kenum klet yakata lanu ru people will forget what you do for them. People will forget what you give them, but they will never forget how you made them feel. Kenum klet yakata dalay lero em kata ka diga jingtre kata ka diga jaka ka ba ublay wan hajan jong pi ban pendon kam ya pi
ba pi ong balay ka je kum tu ba ja ngakam le eruem ngakam le eruem ngasu ong tang si kentin ngasu kener tang kaktiban ko blay ngasu le tang san minute haga jaga thia ba idan pa hospital ba ipang ngasu seitang si phau tang ka haban ai kat ka bangadon nagabenta jong i haba idon kam ya ka jingerap kum tu ka kalalong ka jingker khu jong ka jingwan jingo ka jong blay ya ka jing em jong ki ka daw ka long dai ma phi batre dai ublay batre bade ka bakum kata ka jing tre barabor kanam kerdo ya ka jing pensle ka jong trai haleluya amen de na kata ka daw nga sa ong yepi baga jaga tre ka de ka jaga ka ba phin ya kando ya ublay nga ko ha ba ka balang hagdi kan long ka balang ka ba 3 minute lut barok ke ba man karhai man lagas ngi ka kamu try na mar haba pi tips kem ba kata jing 3 minute jong pi kam ju le no e ha u try ngasis ngutan nat ba ban kan mau ya ke e ka ba ja u pol ka por ka bodang kala ka ba mut haba kat min bau dang don ha Damascus mari kala ka ba mut ka don ka jing le persya ka ba jur bahayo pol na pedeng jong kinong yalam nong yalam niam kwa ban peniap ya upol namar dang kendiat sngi menswa udang long unong tre ubashirhem naga bentaga niam jongki kat ban pensitom ya kita kinong bot jong Yesus Kristus wat ban peniap ru yaki bad iki balang ban pensitom henrai menta u ya lap shirhem ya ka gospel ya Yesus Kristus kat bagi bre barok kis ngopla bad ki kelak umut ki ong don kam ban peniap ya ni breu barkila kerta wer ya kata sinong ka ba usyong mo kata bari kita kecaka ka ba usyong dan sangut na pedeng kita gisenran ke jong u ki balay rap yo pol kite da utalay ya ka basket ki pensyong yo pol ba na jing khang yet ki pen her sati sapo msim la tho ka kerteng jong ki ya ka bible tang ba ke e ka ba kile ya la long ka jing ker khu ka ba kraw yo pol ba ya ka balang barok we amen But bon sin ngim jutip ndai ke eka pangile ndai akhmat jong blay tang daga babat yu talai ru kala dai ke eka ba blay ula nyo ba ula bo jingkan mau siklat ka ka kerteng jong unong ya tho lompa ong Jesus Christ pinam do ya kanong hallelujah amen nagata ko ki ba it ke jong trai to phin man kar hai ha ka kam ka jong blay kat ka ba ublay u khot ya pi ya ka ba phin le wat pen tut ya ka kti ka jong pi ban le lama utrai u kwa ban ya kando ya pi hanta ya ki ba jai pede u ble kwa ban ya syambat ki namar ka jinge jai pede ka long ka e ka ba u ble sngo bha sngo tenat sngo tenat andre ba ka don ka jing long ka bangi 3 minute kat ka bangi lae na ka benta ka borom ke chong ble ya ka bakum kata uble u ai ya ka nong hallelujah amen te to ble un ker khu ya gani ki jing yeslok na ka tin ke chong ble ha gani ko por sa ya ngan duai na ka benta jong phi ha shwa ba ngan song try jisu nga duai ya me ha gani ka clip mat ban ai ngo na ka benta ka tin jong me ba me kren yangi bat kani ka tin jong me yangi ka long ka jing bam kani ka tin jong me yangi ka long ka jing kuntu kani ka tin jong me yangi ka long able ka jing pen slur able bangin long bat bangin le ya ka ta ka ba me ong yangi bangin long bat bangin le ken ko try sisa ngilong ki breu ken ko try jisu kiba tlot kiba duna henry able ngimlong marway lada uble udana galiang jong pi we bala banya le persaya pi ong ka ktin ke jong ble ngidoni ame naga benta ka jing im ka jongi naga taga daw ngim doni e ka bangin septim ya ka bangin artatin ken ko try ngidon tang ya ka ni ka we able ke ba lapen sngo yangi ha ka ni ka step naga ktin jomi able ba ka taga long bangin don ya ka do note ki ba it ya ka jing khoj bangin don ya ka do note ken ko try jisu ka ba sngo red but ngin don ya ka do no ken able ki ba gloy ban le ya ka man ka chome able tangka ta able ka abyang yangi able bani i ka burom chome
Bani ablay ka jing pensle ka jong me ka batut no ablay. Haga jing jongi, haga ministry ka jongi, haga balang ka jongi ablay. Say ko try ya ke bakum kita ki breu nagani ka balang na padang ki samla, na padang ki long kme, na padang ki long kpa ablay. Ki ba don ka do note kum ba ong ka Bible ka do note ka bakum jong David ki ba kwa bani ya meken ko try. Nagata ka daw ablay to kerku ablay jonga ya ka bakum kita ka jing syakri bakanda roy kerhai hagani ka jaka. Pangaingo ya me try bagani ka por ba me kran yang iya ka ktin ka jom ngi pdiang na me ya ka jing kerku bad ka jing lay snai bad ka jing ai ka jome ka badap biang da ka banta jongi iwe pa iwe long ka buram bad ka jingo ya me ko try hagani ka step